Kublai pikinang pait baro bat kumjuru yaki subscriber. Te menta kindiat pat nginyapai sya ka kubor kabalami napo kari Ijip. Bat ka kubor ka long ba. Hadin jaka jinglap yaki toki mynhyndai teliki synduk tep yaki syiem Ijip. Hau benai September menta pa lalap biang sa kumba sispa teli yaki neki synduk tep jongki breu mynhyndai hynthai laneki syiem Ijip hakipor ba uparu usin syari kata kari Ijip. Bat lalap ru naka building ka bakerteng ka sakara necropolis ka badan hapo kanang ba mepes ka bahap syapo South Cairo jangkari Egypt. Bat kat kum ko khubor ka bala yolum u tourist minister jangkari Egypt u Khaled El Anani ulaang ba yani kisendok latep la kumba arajar sanspa snem menshua. Bat sushuru ki start wat benia lene ki archaeologist ki la x-ray ru yakine ki sendok ban wat benia ba kumno ki riu mynhyndai hynthai kila tep yakine ki synduk lane yakine ki metïap jongki breu ba wat hadu menta meneru ka metïap lane ka skeleton ka jongki kadang ne sa hakite ki synduk balalap nakatai kari Egypt. Bat ki start wat benia ru lane ki archaeologist kila ong ba kumba shispa tli kila lap yakite ki synduk ba tep yaki breu mynhyndai hynthai jangkari Egypt bat kumba saupau tli par lalap yaki statue lane ki jingshna ki bakordor balashna da ki breu hynthai hynthai jangkari Egypt. Bat mentau ne u tourist minister jangkari Egypt u Khaled El Anani ulaang ba anra no yakine ki shispa tli ki synduk bat yakite ki saupau tli ki statue lane ki jingshna bakordor jangki riu mynhyndai hynthai jangkiri Egypt syaki lai tli ki museum ki badan hakatai kari nak benta ban bo ban jengok kai ki breu nak leng saudang kapertai ki bawan ban rong syakatai kari Egypt. This is not a tomb. What? It's a cachet. It's a cachet of the sacred birds, animals, mummified, and the statues. How many we found? Hundreds. Is that all? No. We still have a lot in our store magazine. The most lovely discovery out of those hundreds, that scarab. It is the biggest and the hugest scarab all over the world. Bachushuru une u tourist minister jangkari Egypt ulaang ba hadu mentamane lalap kumba sispa saupau teli tangik sendok tep yakine ki breu mynhyndai hynthai jangkari Egypt nakatai ka ju ka building hi ka sakara necropolis ka badan hapo ka nang ba mepes ka bahap hapo kari Egypt. Te takade khubor mata ka janmit ngin sai syampat hakaway ka video.